kebakiong ba nai ksyar nai rupa kiong danglahi ija serwa arpo prangin kawang bat mon bat diang bat kecat bat kli bat met bat pak bat skor bat kemut bat kemat jelang siaka voice of people party pi oni kia dom kim treiru ban snap ki deha kaban kun syam ngai khuble ya pi lingba jong kane ka YouTube channel ka junga nang scam bidon na pedeng kamet ka besat ka bakalan rengkat dari semari ka jong play try kena jingi bana jerong tika kubor ka bas ngau kemen bat ka kubor ka bangapat yos ngau meno ha ka jingim ka jonga ngalayo ngau menta ka kubor ka bangampat yos ngau meno te ka wan haka jingim ga jonga ngayo ngau bar ngaya kendu ya tegi briu katno kemensim jonga ka kemen hadu kata-kata ka kata tetongin ya keren batong ya ngap banya ngap ha ya haka de jingkren ga jonga haka de por ka pamenta ki leader jong ki political party ka ki fun yang ngayo banya keren bat ki ong ba next arpo pra teli ngin ya kawang me hau pra kiong ngia kawang me hau pra kata kadai kasur kabanganga la yo ban yakren bat kita ki leader jong kita ki we ki party bat ki ong yang ngaru lada ki penmi video wat nom penmi ya ka kerteng ga jengi lane ya ka snong ka ba mangi ngisa ki ong kum tayanga te how arpo pra hi ngin Christian bet ya ka voice of the people party ki ong yanga pet ani ka jing tristom jong neu MP 4 jutan meno ki MP ki batristom kat uneu MP jong ka voice of the people party ngila bakla haga MLA le Christian ki we ki party kata kadai ka jing keren ka jongki te kita ki briu ki pormensua lada kia keren batki capang pra ori kia dom kim treiru ban snap ki pet baik bak haka por bengia disgos lang lahal diskin la jaka tre jaka kata ki pet kim treiru ban snap capang pra te mentapat ka khubor ka bas pang ka bas kiang galong ba ki one phone yang bat ki ong nga badan arpo prangin kawang bat mon bat diang bat kecat bat kli bat met bat pak bat skor bat kemut bat kemat jelang siaka voice of people party pi namar ba menta ani ka jing jenjar keong kidon ru kinu hikai ki banga yo penyakren cak set tulok kumta kidon ru ki perlok jonga ki pulit mo ki pulis kidon ki perlok pulit jonga ru keong kumta kumta ki babun ki perlok jonga ki fun ninga ki kren ninga ki om anyila ngya ki ya kene sarkar ka pamenta ngamtip hadu keno ki ya syam jinge hadu keno ki ya kendu ki ka jinge ngamtip mo Henry tak baki om ba nai ksyar nai rupa ki om danglahi ija serwa ki om kum tadi te keno kalong ka jing snokmen kat badang ya kisngi ki por wat la kadei ka kam sensyar khadar pertheiru ngana perkhat ba ublei ula pasiau yole se haki ula pensnyo thu haki namar baka nongrim jong ka voice of the people party kim nom kwa ban penlong kum ka serwa dok tung ka serwa la ka jong ka serwa hi ka dok tung ka yak la ka jong ka dok tung te kata kadei ka nongrim ka ba maki kiang nado menta kiong ngin Christian ba ya ka voice of the people party ngiapek ken kiong kumta ngiapek ngi kuate bantes kiong kumta yanga ngila khat ngila ngya komne komtai ngila babe pi kiong yanga kamne le re nga ngi kamne le wat nom perkhat su kapala le wat nom le pen perkhat su wat nom le perkhat su kapala le kabalale sa kabalale kabansawan di deban penjana yang ade kata kadai kabangakwa ban keren ban ong haga kapor kabamenta da kabaki ong ru
napo kiong. Najrong de pila sutui ong kiong inga kunta. Tama napo teli ngin kawang be yau pra kiong inga kunta. Kanong kadap jenis komen ka bakrau. Haba kini ki briu ki agent jong kita ki we ki political party. Kila rung kane ka jenis notu. Kala rung kane ka jenis notu. Ngasno komen ba hadu kada kata. Balai te ngaru ngakersannya ka voice of the people party. Ngadon ka jingkit kli na matra kari bat ka judgment riu. Kari ba ka judgment riu ka jongi ka jonga ngam nom kwa. Bahkan bit sirta ngim nom kwa baka sadin sirta ngim nom kwa basya iben sirta ngim nom kwa baka kena asa sirta kadang ya kisi por kadeban ya he kam he susu dang kiu susu kalong kunta. Tina kalian ke jonga parlok di tangga ni kubor jonga kan gapor ka babanta. Lada pis ko tenat yang ni channel ke jonga. Ngakwa ba pinyarap da i-share i subscribe jumpi. Ma kum kadak ke kersan jumpi ya kaneka channel MR don channel. Teu play don kat bat pi berking ka sem ke jumpi lem bat ki kun ki jumpi ki ba jan ki ba jengai yang ke jonga kubre shibon.